Hello paralok baroh, khublei shibun ïa phi kaba kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te mynta nga wan kai sha kane ka Sohra, te peit ka jaka ka long kaba ni jyngheh khlaw te phi kum ban peit ruh la i ma hi te, te ïa kata pat long ïa sngewpher te kiba ym ju pat poi re pat te long ale ïa wan kai noh kham kloi te kito ba la poi te nga ym ong re, nga shu ong tang ïa kito bym pat poi re. Te ale ngan ïa peit biang shapoh mo ka long kumno. Ïa phi mynne ngin da la poi shapoh. Jaka ka long kumno bad ba best ne em. Te ka bai tiket ka long 100 tyngka, ale ngin ïa peit ka. Ka long kumno. Ngin da la poi shapoh em. Nga tharai ka jaka ka long ba itynnad, ma kine ki kyrdan ki long kiba jam ba peit. Oh, wow, good night, beautiful. Oh my God! Wow! Kane u maw ruh da nga shong kai kane ka long kaba best. Ngan ïa peit shapoh, bad khublei shibun, khublei shihajar nguh, ale ngan ïa peit bha shapoh shuh shuh, dang bha shuh shuh ka jaka. Namar ba kane ka jaka ngim pat poi da mano mano ruh, te ka long kaba best. Hooid, hooid. Peit mynta ngi la noh sha kane ka kyrdan, ka long kaba bha bad te ba lynti kaba best mo te. Hooid. Oh, ngi hap ban noh sha ka ding ne sha ka mon ne aba. Ngim lah shuh ban batai te. To ngin ïa leit sha ruh ka biang i, tang ba ngi poi hajuh i tharai. Ngam tip re ïa shano shano ruh, ale ngi ïa kai style. Oh, best bha ka jaka dei. Ani best bha ka. Don ka style dei. Hi, do you are my guys? Kane jaka ka long no, pyrkhat lang phi. Khublei shibun. U Blei ba nyngkong mo. U Blei ka lad ka lynti ïa ngi. Hooid, hooid. Namar lada ym don U Blei ngim lah ban poi shane. Ka dei kata ruh. Nga tharai i mei i pa ruh kumjuh. Te peit mynta nga wan kai sha kata ka. Shai. Hooid. Long kaba itynnad bad kaba best. Te bad nga ainguh ïa phi ki paidbah subscriber jong nga. Sa nym ïa like shuh shuh bad subscribe biang ïa nga nangne shakhmat kiba bad subscribe ïa nga mo. Te mynta ale kin ïa mynta sha kane ka jaka ka long kaba best ha. Ale ngin ïa Hooid. To khublei shibun mo ïa phi. Ale ngin ïa peit. Oh, to peit ka video mynta mo ïa phi mo, don bok ba kiba pat tip re sa peit mynta hi. Tang ba ïa kata ma ngi la poi mynta ka long. Namar ka long kumne hi, namar ngam ju poi la na ruh ïa poi first time mynta sngi. Ka ibang ïa ka shait ka jaka tu ka ibang bha. Kaba khamtam ka long khlaw palat ta ka daw. To khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi. Ngi noh shane shapoh ong. Ka long ka jaka bad ba riat, bad ba i ma, bad ba i tieng, ba. Te nga kumjuh hi ïa ini mama ba ïaid mynta ruh. Shuh, te. Peit mynta kaba jaka kaba long kaba best. Te nga tharai kane ka kyrshan shuh shuh ne mynta. Te peit mynta ngi wan kai shane. Ka long kaba best. Ale, ngi da peit leit shatei shaneng, ka long kaba best. Hooid. Ka dei kata ruh. Te peit mynta nga la noh. Peit. Katu jaka ba ïaid mynne. Hooid. Poi hangtai ïoh i. Hooid. Ka dei kata hooid. Peit. To sa peit phi paralok baroh, sa peit ka dei katai. Te peit mynne nga la dep ong ïa phi ka sien nyngkong nga la ong wan kai sha kane ka jaka ka long ba itynnad te. Peit mynta i best ba ka jaka peit. Peit paralok mynta ngan leit phai na shnong te peit ne la thait ban leit kiew pat. Ka la jrong palat ki bad ka long ruh ka jaka kaba riat bha. Oh la thait. Te kumjuh hi phi kiba ju kyrshan biang na nga na ka por sha ka por te. Phi ruh sneng kyrshan shuh shuh nangne shakhmat mo. Te peit katai ka jaka. Ba best bha. Te nga sa ïa shim pat subscribe lang ïa nga na ka por sha ka por mo.